Ka Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla ka Dr. Misel Ampareen Lyngdoh mynta ka sngi ka la leit ban jurip ïa ki saw tylli ki jaka ai jingsumar ha ki thaiñ nongkyndong kiba hap hapoh ka Mairang C&RD Block kaba kynthup ïa ka Nongthliew PHC, ka Laitdom PHC, ka Dongkiingding PHC bad ka Nongkhlaw CHC. Bad kane ka jingleit jurip jong ka Myntri ka long shi bynta ban sngap ïa ka jingeh ki hospital ha kaba ïadei bad ka jingai jingsumar sha ki paidbah bad ha kajuh ka por ban bishar ïa ka jinglong jingman jong kine ki jaka ai jingsumar. Ha kane ka sngi la synran lang ïa ka Minister da u MLA ka Mairang Constituency u Bah Metbah Lyngdoh, ha ryngkat ka jingïadon lang u MDC ka Mairang u Bah Batskhem Ryntathiang, u Additional Deputy Commissioner u Bah A Nongbri, ka DMHO West Khasi Hills District ka Dr. E G Tariang, ki doktor, ki ophisar sorkar na ki tnat treikam bapher bapher bad kiwei. नहीं, नहीं, sometimes it goes to 3, 2, 2.5, kat ban da kut. Depends on the state. Te kin da leit pule shabar, ki la hap sign noh ïa ki bonds, bad kiwei pat ki state. Katu ruh mynta ngi shu kren, so we have to talk to government. No. Iklan. Ibang kamu. Ki jingduna hangne kiba ngi lah ban ïarap. Shong na shong suda. Ong, ong. So, shatei lei ka long ka bym lah ka lei ka start ka situation lang tu. Very negligible. Very negligible. Bym lah ka. See, so something is going wrong somewhere. If maternal deaths are also occurring, it means something.